ngasawan aingo yoble bau ai han ke parti ke jongi ban bu ya kata ke jing I jingai ban penem pat ban bha pat ban kalador bat daga pasmo so jaga su pangitang yar kabasa ingi kalong tang pangin suja rengai balengong jak rengai namar usim Solomon wang yakini kentin kari berkejat benril ka bondon ka jing I jingai ka kalenti ka ban long ka jingkermen yaki nreja ayu hakin long yang long sem ke bau pa ka kme kim don su ka jingkit kle snosi nong ye kadika ka we ka khubor kataka statistics ka ba klen shapang kanika jala ka jongi sofawai na ka shispa ha ka jala ka jongi kide ke long yang long sem ke ba ka kme kadika kanthai kapan shimti ya ka kamram ka jong ramba sofawai na ka shispa solaran kari kabangiong kari kababon na penjongki ke bakam ni di kedegi kristal akarian dia borok kawai katno fitir katsau na ke chispa kedegi tiki longing kaba lakot kita ki female headed household longing kaba kakenthe marwai kapan pet pan kmi ilka yekasam palot kbai lada ki longing longsam ke jongi ki long kumta ki babha pikmik nanti ka snong ka tha habon ki long ba snong ki nong penyat ka snong ki long ki bam don ka jingkit kle ka snong ka tha ka bon tang ka kunrum kanram ha ki balang ru kita ki pat ki pra ki balang dei namar ki kom kita namar ngim sim pendon kam hot ani ban pendon kam yau tau lakam ban simsar ha ka rukam ka bade katno tam ye ka jala katno tam ikiri pada kepertai barokwe kabangi bonsen ladang ngem sunshar hok ngem pendon kam hok ya tak ikhtiar kabau blai labu aga bede ka sunshar khada kabalong kabakentang kabasak kabalong ka sandor ka blai mano bashiton shitam mangabat wafi ki paidbah dai nomor kata ngimi syakmat bat habang ngimi syakmat ngiyong yakani sampau tulikisnam kom ka jala ngelayat dang bang ngimtip shano ban poi ngelayat klemtip shano ban poi namar shunodon ban kren ya lani ban yui ya ka laipo ka saupo sanpo snam dai nomor kata abang ngimi syakmat kom ka party ngimi rengkat bat kata ka jingyu I jingai ka bangi don baki jingi jingai ka jingi kalong ban penempat ban penpapat bat ban penkalador yano ya kani ka ri ka ba it ka jingi ya kani ka jala ka ba it ka jingi naga benta jomno naga benta jom ki khon ki seu ki jom nomor mangama phihang ni ngelayat penyelai ya ka jinglong jingman hatong isya ngihon banyo I ya ka ni ka ju abang I